Megalayapost.news. Kinong ilam ka National People's Youth Front and PYF Riboy District ia kabalayalam do ba poi penhun renghang State General Secretary lembar ki parad khot ke NPYF kilalit ban pen kuburom yau yate lang nongrang ukna skul ubalala ban plaj im yai wei klung kentai bedang sukha bat ibala sha tep im hakendo kabala ja ha kawena kisnong kabadan hakitan mau hati Riboy habalet ban pen kuburom yau tu ukna skul la sakhiru da gajing don ki wei ki paranong ilam ke NPYF Riboy ki bakentup yau ba pen bhalang sim General Secretary NPYF Riboy District uba dami yau lamari lambat kiwei kanong rim kabla penlong yagiti kinong yalam ke NPYF bakin pen kuburom yau tu khna skul kade bakila nyau bat khanya u kum uwei na kiriu slur hakaba ka jingnut bat slur jung u ban sai yai khlung na ka jaka baila shate bim ka penlong yai ti khnlung ben lai im na ka jingja basnosi ya ka jingelang ban pen kuburom yau tu khna skul la penlong hapo ka skul bau tu khna upuli bat hakate ka singi pen kuburom nalor ka jingdon kid khot ka NPYF la sakhiru da ka jingdon kinong hikai lambar ki khna skul ki ba puli hakate ka skul. Without hesitation, the teachers initiated a rescue effort. At this critical moment, Yatailang Nongrang displayed exceptional courage and stepped forward voluntarily. With a great determination and without fear, he began removing the soil with his bare hands. Despite being emotionally overwhelmed, he remained focused on saving the child. He successfully lifted the baby and carried her safely before handing her over to the teachers. The child was immediately taken for medical treatment. Mars niyo iya ketuk video nagaliang jonga ko presiden ngalaya selok lang bat kini para member juis ketrin chat jongi winle ini kam mairu ki ayman sim pada lord day ni kata daw ngilapan ni kini phone way na ki member jongi ubday u finance secretary kloy banyo ikan nembar jong i principal ila phone ye ban mairu ila kloy ban pediang ye kanika por ka program ga bahin ga step maso ban ai kublesibun si hajar ngu ya phi ka school ka ba la pelong yang i bangin poi kanika step karpang kalong ya i Mr. Yate lang nongrang dailang ba jong phi ga pelong ingi ga NPWF Riboy District ban poi kanika school jong phi bani kandu bat phi bat kumju ki parlok na school jong phi barok Philaday nong job, Philaday riuslur jong kanika school. You are the hero of this school. Kanika step. Bat nang ne sekman ngasdo don banong namarba. Ki riuslur hi habaslur no kam kim juri bat kim ju benut panle gano kam bha te ngai ka jingkan tu ifi kam de ka por ka puput mentangi ai ka awot ifi kanika memento bat ki jing ai iba rit la banong mo kadika por ka basdang phi la long nong plaj im ya ini khlung ni kermen skem ba ini khlung indai la he la san la samla la rangwa ini ker mau sirta do sti jong jing yap epi din mar ta daw pila dei unong job pila dei ru uri slur jong ka school bat jong ka snong ka ba ni don ngi ya man ka por nang ni kadika snong nong gondong ma snong nong gondong ka ba banyak jor bat kiwi bat kisnong kumju ka school masun poi meneng ila yakaran bagi perlok bat imisru mdai kop bandai ka secondary school tenri lengba kaneka jingjob jong u ba ya telang nongrang akan ka step ke bangidon ngi kermen ba ken mi ka khubor nang ne wat ka school building jong phiru ngathrai pin sayo e ka jingrap ni kiwi pat ki bo ku halo ka government juni kan sayo ya ki baro ke jingle burom jungi ye phi kan stem ti ngakermen ngadon ngajing kermen hi was kem ba ka school jung phi kan ya seprang away ngadon bonong ye phi ba telang kamdei tang boong bales pilong iruslur ngaong ba phi nang long ru uruslur ngajing pule ka pidon ka kot pidang jrong ngajing ya ti jung phi ban pendet bagi babon ngajing pule jung phi i degree jung phi ni kermen skem bau belai no kerpu nang ilam lenti phi ipet tengah dur ngi thu ipara nong kondong namo kena nong kondong baya duk baya kerdu ikimi kikpa ihap yakhi yaksaj ya tar ya mau gading ban psa school yuthi tikane kanam ka bapurom ka bapilawara man tag step kalong gawe kajing kimen ikimi kipa isudun bak badon beri ikimi aku play phiru me dilang bag jing sneng jingan tu jung phi bo khun jung phi upoi yo ai gapurom man step pani kermen lang bagan ni gapurom kajing sedang jung gapurom pinakan jo se prang pisang yo pat kiwe pat iburom kiba kham halor
iba kamhe nyaron kata ka jengkerman bat ngakan tui pin mar kata pinlong khna abas naurit pinlong bat tipsingi bangai ikimi kipa bat kan long ru kaduk sai kiwei pat ki para khna school jum phe kan ka school bat ya ka sinong hi pro koi Meghalaya Post.news.